ka jingshim kabu ya ka jinglong lui ki nong shong shnong ka jilla khamtam mi ki tu ke beduna ha ka jingnang jing start ka jingtep bat ban pin biet da ka ba ai kam ai jam kam dei ka mat ka bathmai hendrei ka bla ya nadu ki por ki ba menchua ha ka ba ki brio ki badon spa bat ka bor ki pedon kam da ka te ka buit tang bakin mentoy shimet yalade kani ka khubor ka de lor ko ka longkami ka bana ka snong rubyang po west castles ha ka jingyolat jong shilong mil ban lech ka te ka snong ha ka khatlai tarik ulber arajar opsan ka sngi ba ka yeng dorbar thau an ka la ai jing menjuru ya ka bil Meghalaya State Investor Promotion Facilitation MSIPF lala panlum ya ka khubor kumno kita ki company ki wan shaka jilla but ayu ki ajing mentoy pat ya ki pajba ka jilla kini ki company ki bana shabar haba ki wan shakani ka jilla ki wan ha ka jingdon ka jingetip lang bat ki brio kani ka jilla kaba ki jua ya ki ban long kum ki local director da ka bashim ya ka jaka jong ki trai shnong ha ka jaka ka ba ki penyang ki karkhana badru ban ai bun ki jingkular na ka jingpla kani ka longkame ka batip kerteng kum ka kong pidian marngar lala ban soto ba kita ki brio kani ka jilla ba ki yo ban long kum ki nong penyat ya kini ki karkhana ki klet no yala ki jong ki brio kani ka khubor ka de lor ka company Shri Shakambari Ferro Alloys Private Limited kabla shim ka jaka jong ka kong pidian marngar daga jinge soy saskular bat uba GRL Marshilong ha ka kot ka badai ban soy kum ka non judicial stamp paper hendrei lai soy ha ka copy arlan naga jinge i ka te ka copy arlan kabla pen i da kani ka longkme la yo i ba la tho ba ka de ka agreement kaba la kular ban ai kam ya ka yeng ka sam jong ka te ka longkme kabla no garta ka met hendrei kat hadu menta ka sngi kani ka longkme kam shim la yo ai na ka te ka company kumala kular do ba marshilong ka ta na du snem arajar pra bla seng ye ka te ka karkhana ko bagi pajba kin shai ngi la yo bane kren ba kani ka longkme ya ka bala senran lang do sodar ka te ka jaka ba will joy yaw pniaw te prolog hagani ka por nga skotanat ba ngidon ya i mi e hagani ka por iba dei iway ni ginong yo kenti bakat kum kata ka jingete sa skolar ka bala ete na do giti gisnem ha ka balawan ban seng ye gani ka karkhana hang ni henry imshim layo ye giti gila jingerap bat hagani ka por ngan bu kato kan ni teli ki jingkeli nagabenta imi e bat ha ka ba isodar in penkala sa kaktin khasi namar ba imi e sham stom man kren kaktin khasi nama inang man kren tang kaktin shnong tibanya sutho bro lang ngidon isodar hagani ka por iban ai ye kata ka translation lan iban penkala sa kaktin khasi ti akli mi ba nadu usnam ayu la asdang man ya soy kata ka soskular nadu bat kani ka jaka ka jong i kade nadu usnam ayu to mirit ngakwa ban klei phi khndiat ba nadu usnam katno ka ba ka factory ruyang kala kular phi ban ai kam nadu ba swa masdang ni ka factory ne ba kila kular phi ban ai kam ai jam oh madu mat silang pat air ai kani ka jaka kade ka jong phi hambu la keren da are manga kam julong petiri aduh sta gadam aduh sta taw bola de chna taw bro por mo pia soy na skolar ba mo di badan kan ding bewor yong ne to habaide bat kane ka kam ju kami it an pensyai namar bakim la ban kren akin sora teng haban translate hi nang kaling junga usodar te nadu basdang balayo bala ai kene agreement ba nak hak factory da kene ki try kendau bala didu di dam no kendau bana kaling jo ba marshilong la kular ba ini ba pli marngar iba basyong basa ba idrin bat I Philip dekar ba na pochno rubiang kaba nadu basdang iba marshilong la kular kene mi ba tang chusdang kene ka factory ba en kulari ini mi ba deru try kendau ba en ai kam ai jam hendrei ba pli ka jinglong jongki ka jingkular ka jongki ka syusa tang ka jingkular hendrei hadu menta kini kisngi ka bala sedang ka factory ba kala yaj menta la chipos nem tam hendrei kata ka jingkular je ba marshilong kam sem ai kam e ya ini mi nakalen jong phi kum gostong phila ju shemi gila senjam mal wa di gini ki la jingrap no benta ka ba ka ba de ban yo te nakalen ha jungi kum question ka thaw kini sodar ka lait no kle kran ru ye kane ka factory ba kre ban urlong ye kane ka jingtho ka ba kum local director jong ba marshilong hakti ko por ba un ai no e kane ka kam ka ba kini ki try kendo ki la diman hendai na keleng jong ki sodar ki lait no ru bar kini ki dorbar ki lait no ru
Haba kila ikran baca ka factory pada ka company ka chemla komen ye hak bai de bat kane ka cingtho jom bomar silong man ai kam ye ne mi de ki sakut no tang ka jing ikran de kim punur long eta ka kam ka kular pada ban ai Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya